Narumpayu Neoskum, ka channel ng Daki Padba, Kabriyo Nyotar. Menteri Kampo yang barim jang Sarkar Jela ubadai ru unang aiktin jang seng NPP u James PK Sangma ulong ba ulong balakloy ban shim ya ka jingkit kli ban mi khmat ya ka Meghalaya haraja sabha la jia ba ka parti bat ki pai ba ka Jela ki shim ba ulong ubabiang nakabenta katega kam hau jogo por u James PK Sangma ula pensyai baki jing ya keren ka parti ki danglong ki ba shuya muddur nama baka jinglong MP u Dr. WR Khaluki haraja sabha kam patkut berkas semai trekam jang ukan kut hakar voi trek jang benai jeliu u Dr. WR Khaluki uba mi khmat ya ka NPP ula depen pa ba dan jing temu syuk ban mi khmat biang hakas samai ka baar da ka pen pa ya ka jing kwa ban syong thaj no na ka kam san perthei ban aila dikinang yalam ki ba kham samla ban mi sya khmat la ong James u James sangma ulong baka jing kren jang u klapen mi ya ka jing kren hapok ki seng san perthei bala u James PK Sangma la ni ka MP barim ka Lok Sabha Natura naka NPP ka aga kathake sangma gila ban syajit naka benta ketika syuki haba batai ka ni ka kam kum ka badang sa teng u James Sangma ulong bah karai ka syongbet hakinong yalam ka parti hakani ka kenti ka daitang ka jing antat lada ka seng ka syania hanga ya kanu ka jingkit khli ngakloy ban pliang ya kanu ka kam ka baka seng ka sngodei ulong